kumlay phi barong yang so bhai phi ni kumlay phi barong naka dudashan kan shillong in yakendu biang bat phi menta ka jan met ha ka program Health Essentials hoi ka program ka bang yakren bang ya phli jungmut halor ki phang ki be dei bat ka kot ka khya te menta ka singi ru ngi don bang yakren halor ka phang te ya ka prathei bang i thrang ka lawei ba kot ba khya ya baro bat ka phang ka bang yakren menta ka singi ka long halor ki scheme MHIS bat ka PMGAY. Tigi ba yun rangkat bat ni menta ka janmiet banyi simbenta ha ka jing yakren ilong i Dr. Joy Lengwa Medical Officer Jaya UHC iba job scam Lengwa HR Manager MHIS bat PMGAY bat iba scam jingmut law iba di IT Manager MHIS bat PMGAY. Tinga pediang sobhaya phi ki panelist ha ka janmiet sa ka program ka jongi te ko mangalo ong inya kran halor kaneka kini ki skimo te ngan phashi shipi ba job phin batai ngi khindiat chapang kaneka e kaneka MHIS le kong bala ka MHIS kade ka Universal Health Insurance Scheme ka ba ai jing erap ha ka jing pelut pensep haba ngilet thiapang lane ngilet ai jing sumar ha kanu ki hospital ki belayate bagani ka scheme kata kamut ke hospital baik ke badai betang hang ni hapo ke jela ke jong ini ke don sabarun em hapo meglea baro ki hospital ki kentup langi ki hospital sarkar bar ki hospital shimet baro ki layate lang bagani ke scheme tambaling ba kani ka EBPMJ ki hospital ki belayate bagani ka EBPMJ scheme ki breu jungi nangi na po meglea ru kila banyo jing sumar ni kilet chakiwe ki jela to kublai ba job tementangan ngan pai pa chepi ba scam kanika PMGAY pat pinla ban batai khambnia engi ka kani pat PMGAY scheme kadai ka central scheme ba ai na banta ki BPL family ki bahap kat kum census data arjar khatway ketu scheme dei ba ai na po central house nim arja khat phra khandai kilas tang scheme ngi ha po state jongiru na mangi don kumapatai ba job mantan badang ka MHIS hani stit jongi ngi trailang in convergence bat ka MHIS bat ka PMGAY de ka jo ka IT platform te ka tali ski tong nang yo shu shadien man yakren halor halor kini ki scheme ba kum ki pat ba ong nyo ban ka jisung thu ka ba kham shai halor kini ka scheme te doctor phi pat langba ka mo ka jing don jo phi hang ni po ka UHC te phila ban batai khindiat ingi ka mo ki jingya dei bat kani ka scheme bat ka UHC bo pidon lani pin chai ingi khindiat kata kublai shibune kong bala bat nga sukumen do kata ta ban la ban yuthu katu kan ni ki jingmen toy ki ba ngidan lengba ka Ayushman Bharat ka bangiong bat kata ka dei ka jingtmu bangin ai ka coverage ki nong pang diba babaro ki brio laki long ki baduk ni ki barius pa laki long ki ba nagano ka jet bendriu klem da don jing penia pher jing kataka jing pen ye kle ye preng jungki
kata ka long ba barok kidai ban yo ya kan ni ka jingkot jingkia but haga jela jungi rengkat bat keri India barok kawai ngi yelep ban bot ya kata ka bangi ngi sengi kita ki health and wellness centers hakaba ya ki sub centers ya ki PHC but ya ki urban primary health center ru la pelong ya ki health and wellness centers but da ka ba ngi pelong iki ni la khamil enti ban le sibun ki ai kham tam na ka benta ki briu ki nongpang ki baduk ki bakerdu ki bamla ban don lat seni setai ndai namar baki don bun ki schemes bun ki components jong kadika health and wellness centers nang ba ki tangi khamil enti bangila ban harap khambun ya ki pat ba ki baduk ki bakerdu kham tam naman kung baka ka team ka bangi ong mo kalawe bakot bakya ya baro te lingba kini ki wellness center jong pi mo ka jing try jong pi doctor pi ka jing ya kata ka jing kiyo ka jing rap ki ba kumba pila ong mo kita ki baduk ki ba kham luna ka jing yo hoy kadan ka jing rap sibon namar ba bangidan kini ki health and wellness centers ki don bun kita ki components ni ki benta ki ba ngihap ban le ti kat kumbala product da ka sarkar da ka National Health Mission ngihap ban pendep kita badai nak takadaw ba ngikmil enti bangin la bande sibun ken wat hapo serru namar ki don bun ki baduk bun ki ba jenjar mo po serru te kim la ban pelut ika pisa jung ki hakaba hakakot ka khya te ngikmil enti belang ba jung ki ningin la ban pendunasya ya ka jinglut jing sep ban ken la ban sim ya ki jing sumar ki ba per ken to kublai doctor ti ba job hak bangi phai pat ya kani ka scheme MHIS mano kita ki ba mo ki ba don ya ka hok la ni ki bala ban yo ya ka jing mentoy na kani ka scheme menta kani ka scheme te baro hi ki nong song snong ha ka jila Meghalaya lat no tang ya ki batrai kam sarkar ningi ong ya batrai kam sarkar ki de kitu ki ba yo ya kata ka medical reimbursement na lingba na ka sarkar Meghalaya ne na ka sarkar kami kata kamu la tang kita manu la ban apply ya kani ka scheme te ha ka ba dei pat bat kani ka ba scam ya kani ka ABPMJAY pat ya kani ka MHIS ru kumju ha kanu ru kom ki briu ki la ban led ban register ki jingdon kam ban register kata de ba jingkali budan kam namar ki briu ki bon hado menta kim patip kumnu ban register kumnu ban le dan patai kandidat hang ni kumno ba register ni haga e gi jakang ni register host name arja ka khandai por bang sidang ye ni scheme ka MHIS 4 and PMJAY ngila pelong ye registration drive haman la kisnong ki bedon internet namar mantam de syuk menchua arja ka like hasaw hasang handu hanyo ki ba tu por don kam internet ban register gi briu menta barok khoi kelong online baik ki briu jongi kin lek hajaka belabo ki shondur hadin gitu gen san benain ru benang la shondur la bon ki bila register kumba khat san khan ru lak ngut ki briu ki la da register ha tu scheme yamanta padengi klem le chu tu registration drive ki briu ki hawan ha ki jeka bla bo kum yamanta kanuk sang ai hashlong ki la ban wan ha po civil hospital but chi ki ki shnong ru ha PHC CHC ru ngila activate ye kata system ba ki briu ki la ban wan ban shondur hang tu ki ai pada badan kam ban ra hapor balik cendur dengan yang menaduk mentau snem MHIS 5 ke scheme ke ong baik yo adhar lalong mandatory ya hakasin benangkong kam lei dan kibri empat dan adhar dan kibri emergency hablik hospital hidang map hidang sya nang ni syakmat pada kum bekersiu kentiu ye kibri ba ke scheme ke la ong baik adhar pidi ban ra hawan cendur ke ration card kam tamik BPL ke dan ration card ban ra bat ki epic kita ada dokumen badan kaman shondur. Lainnya kita pada don ki jingkeli pada ki bami ni ki briu. Haba pi ong ki epic don ki khon jong ki pras nem sepo. Kumno ngi kilap shondur yeki. Yeki turu ngira ka birth certificate. Kilap ban ra ban shondur ha skim. Kumno ban shondur don teng hai kimi jong ala dap shondur. Kekerteng jong kam don ha system. Mut langba ka birth certificate jong la ban ada po email jong pada. Jika kad kinyo la kajong individual tambah ka kia dai haga wai ka long yem pedek kumta ga ka dimension tu dikibru
Te khublei ba scam doktor ha ka baye dei pat bat ka mo ka jing trek jubi ko kla ong mentan ka jing mentoi ki ba bun ki ba wan chi ki wellness center pila ban batai doktor kat tu kat ni kita ki jing yarap baki pat ba ki yo hapo jung kini ki hajing sya ka kampen janai ki services ki bangi ju ai barok skata namar kum ki services kum ka ba ai ya basumari ki long me ba armet kani gede ke ni ki benta ki bangi hab ban shim khia ba na ban ngi ibdang bun ki long me ki ba ngi songsi ban ong ba ki klat ka por ba kha ba pun ti la persang ban kampen janai shu yakini da ka ba ngi don bun ki lat ki lenti ban persang ban reach out ni ban let ban yo ikitu ki long me ki besong sha kendong tam namar bun sin ki bri shnong kendong ki ong ba jengai ka jaka ai jing sumar tengim la ti dakaba ki bo yakini ki health and wellness sub centers ti ngi ki bri ki bejengai ru ki la ban wan kini ki sub center but la dan kam ban refer pada kadan ka jing ke lenti ke babiang bha kum nu ban refer na do ban pen biang ki kali bikin le syaki PHC ne syaki jaka sumar ki bakam halor kum ka Ganesh Das nigrim sebat ki we la dan ke jerwat hakataka jing armet jong ta kelong kemi ti nalor kataru kadan mentale kami sekaneka chief minister's scheme ya nak benta ki long kemi kani ka yarap sibon namar lada kitu ki long kemi ki bajengai ki laban ong ba bunsin ngilet hospital la ni sa PHC ki ong ba dang slam pim dan jaka nrei menta pada tang hapo katugan ni kini ki brio ki ayo ban let ban ki la ban sa kitu ki transit homes balapan krea ti kani kalawan ra ka jing mentoi sibon tinalor kata pada kidan sa immunization kajing ai inject hakaba ki staff jungila penbet penbiang bikin yo kepisah bikin let kumha ki sor ngilet kita ki urban UHND lan ki urban nutrition health day but siapa nokendong le ki let bet ki VHSNC hakaba ki la ban let ban ye kendu hang tu ye ki nongpang ye ki long kemi ki kelung ban ai ki injection ti nalor kata pada kidang bun sakiwe le sing la ban kam keren kam hadien pada lor kiwe pada ki components namar ki ki babun ba to khublei doktor te ba job ngan pha biang shpi ye kini ki phila ban batai kham bnia bat mo ye ki pat ba ki jungi shapang ki manu bat ba kan nungut ki bade ban yo naka long yeng ya kani ka scheme kani ka scheme barok ki badan ka wai kan kanu ka long yeng ki long entitle le kani ka scheme mo tama ka wai ka jingkar pat ka de ba ya kita ki ba long kita ki nong long yeng barok ki de ban shondur ki di ban pendap ki jing shondur kuman suan noksa ki don ba ki shondur tang ki kle ki yeng le ki kon ki ti ki klam pendrung kerteng ki hamli shondur te nada anapoi ha ka por jong ka jing sumar den ki ong yeng mio e ki scheme tamba ki de ban pendrung kerteng ti kumbala batai khambinya ibas khemne ba ka sarkar mentaru bukan ni ka scheme ru ngila activate ye kita ki CHC PHC ki hospital te kumha ka kenti jong ka emergency kinu ru ki bapat sondor kila banyo ini kat hapor ba kilithia hospital kade ke jing sondor kade ka ba hap ban le hi pan sondor hapo ba ka wan ban son handur hasnong ne kila ban submit kidur la jong ki don ne kumno kumon suban kumbi ong iba scam ne katu registration drive kala akut okay tementa kinu ki pat ba ki bampat don ya kata kakan kila ban register ya ki ne kilip pension dor ne kilip penrung kerteng hakini ki identified district kiosk kumila batai mene na kimla hakitaru kila ban le hakini ki seat si ne ki pit si hapo kini ki private hospital ru ngila activate ikini ki kan ya kini ka proses baki la ban shondor ken khnang ma kinum la na kini ka scheme ne kimla ban ong ba ong ngi khamyo ban shondor marni nakom ka state nodal agency ngila persangkat bala mengila ban penrung ye taki kerteng ba ngin yo bakinyo jingirap nam ta kani ka scheme te hak baye dei pat ba kini ki baskem hak baye dei ba kini ki karukom ai ka jingirap namar ki jingpang ki ba bon phila ban batai ngi khindiat ki packages ke ba wan nang jingirap ngi ki scheme ye ka tu ka scheme ka jingirap ka to de ka wai ka min ka budan kam nam ta ki briu bon haduk menta abang keren bon sing namar ngilap ni gibri ki jing kali ki ong ka no persen ka scheme ka IFE
ban pensyai hang ni ke skim ke klaim ai kata-kata persen kalau adon lupa ke song tengkah na banta itu jingpang kata jingirap na banta itu jingpang kata jingirap kum gunuk sangan ai ladai ba cubu kha khon lada kha poi ke skim kan ong ngin IAP arpeu hajar ke benefit na ke skim lada ka hospital bill hapo arpeu hajar mut dan kam siu handai lada hospital bill pada above 20,000 mut ki hap siu batam hang ni kumbo ong mane dan ar banta ni ke skim kawai de ke PMJAY but kawai de ka MHIS ka PMJAY de banta ke BPL family ke MHIS de banta ke state beneficiaries ki baklem hap hagatega BPL family dan ar tali ki kom jingirap ru hang ni ban shai ki briu dan ki bla yo ye ka PM letter ke ba ki la identify ye ki la itho ye ki be hi hap ka BPL family la ki briu kira ia kata kad kila cendur smart card mut kila tikina gitu di bahap apa BPL family kajingirap kapher jadi ni artli hapo MHIS kuma mentai patai mentan ladanga hap apa MHIS mut ngahap siu ke batam ladanga hap apa ke BPL na PMJAY ladanga thia ha general ward kum ong pi mene ke bil cubo san peu hajar ke smart card ko ong ar peu hajar mut ladanga ha BPL family ngathia apa general ward ia kata ke batam rom dan kamsiu handrai ladanga hap state scheme pada ia kata batam hap siu kata de ka song tengka ko patai ka wai nuksangan ong bakha khon segawai nuksa appendix ladanga cha sumar appendix kin ong yang ka bil hospital menta sau hajar ke smart card ko ong arpo araja no appendix ke batam siu hi ladanga de state scheme ladanga po central scheme thia general ward ngam dan kamsiu shu don ki briu ki bahapa po central scheme tangki thia apa dah semi private ne ha private ward katu kam apply chu ye katu BPL jong fee nama rabalong BPL de ban thia ro apo general ward oh kata de jingirap kata de jingi pher jong ki nama ki briu kin tip na ne khmat bo la danga ha apo BPL ngan yo jingirap kampun dengan ha state scheme ngap sei batam bon ki briu bede ong ba o nga kwa pen ha apo BPL thep no nga ha BPL ye ka BPL list nama de jong central scheme kala ai kita ki list ni te kerteng batang kini ki briu kila ban ha apa BPL la da nga klem ha BPL ngam la ban le ban rung ye nga apa BPL mo ka tu de la fix ba kat kung census arja khatwei kini de ba BPL na kata kategori jong ki ba ai central mut tangi ki tu bala add title ki te scheme BPL kata kembut dengan central government hi kala identify kala itu ye kini ki BPL yes hai bon hina nong kan dong ki ba hap hang tu hi temu ki bon ki bala yo jingrap si bon ki dan kam siu la bon ki brik be ong bala asng ngo i ka scheme ba ngam dan kam siu stingga ngala sei bisa ban siu ba bil te ki ong om dan kam siu so mu kita de ki message mi yo han rai yang don ro ki ba complain ro ye kata ta hap don hi ban improve ni ban pen ba su i ka scheme te hapo tu ni ka scheme jo BPL kan kanu ka jajing pang ka cover ne ki don de ki jingpang ki ba la da jer ne bahkan cover kani ka scheme kani scheme na mar ko mo phi trailang bro ar ki trailang bai tangi ka ta bahap se no pla ban bahap se no pla ka ye pher ka jingrap jen labaro ki jingpang ka yarap hi don kum ki ba mentang athia mentang hap le thia hospital tang hapo san ru ta ngala yo mi no ye ka tu te kam pediang re don pat ki ba kenuksangan nai suicide ngamuk penyap LD klaim ya pada poi hospital ti ka turum mi rap ya magi jinu no jing sniu bale hi kam mirap nge scheme kita ada ki artli lightly ki ba ka scheme kam mirap like ni kita terms and conditions yes. ki ba like ni kita barok hoi ki jingpang kan mirap bai te doctor kom phila ong mane kidang bon ki components ki ba fidan don kam ban mo ban sam le mak mat jongi ka por phila ban batai su doctor kita tinalo kita bangla ong ke ba sumarik ba armet ke immunization ngidan rut na kabenta ki samla load ki adolescent kata ki bon ki programs ki badan hapo jong ke adolescent health ti yakini ngipet iki bikin bitkin biang ban
kin yo ki dawai snam kin yo ki dawai we ki ka por ka babiang nalor kata pada ngipit ski communicable diseases ki bang ngiptep ki jingpang ki bayabit ki pre ki penhiar ki jerho kito ki dawai hapo jong ka health and wellness scheme ki ladon lut ki lap persang ban penbiang ki dawai ki bangi dan kam khnang ba ki nongpang ki nam hab ban thiet shu na pla la jong ti man rei la da ja kum num no ba ki hab ban thiet ru ndai la ki long undercover jong ka MHIS le ni ka PMJ ti ki la yo apa dan nang tu ka along ka jingerap nalor kata apa deng idon sakini ki non communicable diseases kum ka diabetes ka hypertension but hapo jong ka nila community ba baro kinong tri ka kot ki kya kinda tri shitam ban wat ban screen nadu ki asya ngipa ki shaki yang ki sam ju ki bre ban wat ban keli jing tep shapang ru kom em gu jong ki ban pet ki long kum no ka height ka weight ka ka jing kya ka jing sngat jing rai kho jong ki kadang ban tip laki don em ki don ha kata ka risk group baki la bandan hypertension ne diabetes ti kini ki long ki ba ngi shem maka long ka jing mentoy sibun la dang ila ban tip lupa ba kini ki de ki high risk groups ni kini ki de kita ki breu ki bala ban yo ya kini ki jing pang nama le si la don lupa ka family history bedon ki ba bapang kum kita ki jing pang hayang sam juki na ni kurkom em ka lifestyle juki ka long ban pelong ki bikin long high risk tidak ka balik kum ta ngila ban ilu pa kan ke ka ban jab ka ban long bat ka long ka ba sautanat banado bangidan kini ki health and wellness centers haki jaka ajing sumar jungi ki dawai ki biang yo ki dawai diabetes ngi ki dawai BP ki baki ki nong pang le se bon ki kilit sim dawai ni ki be ki jaka nrei kapoi kapot baki ong ngim dan pisah syu ngim la syu ban sio namar kilit kum ki OPD bat le se bun sen ka MHIS PMJ kala banum ka bai kata ti ki hab ban thiet na kapla le jong bar kum tangi ju ong ki nong pang ba kim dei ban sange ni ki dawai namar ka long ka ba man saw do kata ta bakin sange kensan klempat da ong ki doktor tinang kata kadaw da ka baki wan ki health and wellness centers wat hado ki sub center na persyang ban penbiang ki ni ki dawai kanang bikin yo bat ka ka bakam so tenat susu ka long ba le si ki ong ngin let hapo sub center idon tang inas kumno ka laban long ba kini ki nurse kin aingi ki dawai BP ki dawai sini ndrei kadon sa kawai ka ba hapo ka bangi ong ka digital scheme e-sanjeevani but hang ni kile da ka tele consultation da ka ba itu inas ibadan hang tungila ai ka training ka babiang ikini ki mid level healthcare providers ki song to ki check ika BP ki check ika sini but kila banyak kren directly lang ba ka computer ya keren bat ki doktor ki basong hang ni hasor ne ha ka PHC bekidan kini ki doktor ki laban batai pada kai kumno ban ai ki dawai hagnu gurkom bat what itu inong pangi basong tu iyo daya ka dur khmat jeng tu doktor bat kata ka wan rai kata ka jing sos ngan ba hoi kini ki dawai pleng ki ong ki doktor ki la prescribe de ki doktor mdei ba ai start in nurse ti ka wan rai ka jing ngan kin ti ka ni ki long sakiwei pada ki jing mentoy kin liat ki bang iyo na ka health and wellness centers ngi ngi sotonat bangi don ya kan ka ngi shong isa hakadi ka bala sing yo igdi jing mentoy bat ya kan ka universal health coverage lan ya kata ka jing kentup salan salang ban yo ya kati jing mentoy ha ka bayadai bat ka jing ya ka kot ka khya tingil ya sngo mentan de doktor ya kini ki wellness center kumnu ki ajiram iki long kemi bat iki we ki baduk ki besitom nu ki yo ha ka jaka ka bakin kutlat ki yo ki jingerap leng ba kini ki wellness center ba kumju rungi osngo leng ba kini ka mo ni kini ki scheme insurance scheme jong ka state ba kumju ru jong kini ka center ngi yo ki jing mentoy te shu menta ba job ko ban kali phi kini ki ya ka jing sio ken mo kini ki beneficiary la ni kini ki view ki ba like register ha kini ka ki scheme kumno ki hapan sio ne em ni ki ba ki hapan sio la ni bin batai bania ini kini kata to ha kata mo kong bala ki beneficiary ne ki pai ba kinale sandur ne ki pendung kerteng ki hap sio tang life voting ka banyo itu ikat ngong mo ka Ayushman card tamba ya ka jinglut baro ban sio hapo ki hospital ya ka jing sumar jing ki pai ba kalalut be ka sarkar tening ong ka sarkar nge ka don ka jing siulang ka sarkar Meghalaya bat ka sarkar kami ma tu kuman shu ban khamเป็นไอจิงใช้แห่งนี้ยากันนี้ก็ financial year กับบลาเล่นนี่กับบันจันกุดมันตากับ government ฮีกับปลุด
haka health budget ni kum 6,000 crore. Nak tu ka 6,000 crore kelamang ya ka MHS hadu sispa 4 crore. Okey bangin sewe kini ka kemengi khat ya ka premium. Tingila ban iba ka sarkar ka pulut hadu khat 8%. Ban sewe kini ka premium nak tu ka 6,000 crore ya ka budget. Tu ka pin iba ka sarkar ru kala sim khia bahai kini ka skim kamtam ba banyo ay gajing rap kamtam mi kitu ki breu ki ba bawan ka yeng ka bam tan bam em. Tika jingdut pius ngo ba kumbai la batai ba job kadai tang lai pho tungka. Tang ye itu ikat. Tang ye itu ikat lai pho tungka. Ndai ki baro tang mut ka ba haba ka ba provide la ni ka ba penyo ha po jog ni ka scheme kin yo ka jing mentoy haba kilet ban sumar ban present ka ni ka ya ka ni ka card. But ko we let's say ba job ko ban kali phi ba job ni ba scam tip ni jubab ni kali ki bon ba ba kilet cha poki hospital kim nang ban pendon kam la ni kim nang ban ai kani ka kat ting la chuli thi hospital dala de mi hospital ki sa ai kani ka kat ngathrai bon ki ba shem jing ha ka ba hide ba kata tingam tip i ba job ni ba scam in la ban kham batai benya ai kata kata de ka we jing kali kong ba ki bru ki shei complain ba lada hapot ba mi ngapan smart card balik ke hospital tre ka jing ai jing tip seberok hoi gisnong ni la persang lang ba ki block officer lang ba ki headman grama snong kinok ma hanakat taru ang don hibriu ki bam patip ye ta mo kanang kong bangan ong ye fi mut ye kibriu kam tam haman ba poi hospital la don be ketuga MHS counter ma kino ki jing ba philap kan ni hagas ngi ba phithia phi klem ra ye ka ne klem kan mau ye ka sneu bha la ong hang tu nama bale yu ngom ta don hakapor bu shon dur la de phi la ai do number phone jong fi ka system jong ngi ka sha ban register fi do number phone ro bon ki khep ba ngi o nga klet ka kat ban poi ban yo kali ban la shnong hadu la sha hadu la sngi nei kata ka option ban kong do on oi phi hagano no hospital be phi lai sneu bha ka PMJ away ne MHS counter ka don be hang tu khmat hospital hi phila ban lek kli la ban panci rap nang turu kata de ka wei ka ba teng pade la don jing ba kum bo ongi ba job mane don ki bru emergency la lek hospital ki klem pat don smart card la kum turu kam le hang tu bon ni hospital wat ki private hospital ru ni la aktif yaki ban la activate yaki bakin shandur hang tu hi ma temut la kum ta ki bru delade hap na benta ka jing mentoy jong fi pi hap keli hi mde ben chu sngap la da sngap kan do jing mentoy ma phi hi tamot la da phi keli pade ka jing rap kan dan ba hang tu la dam don hang tu haman ke hospital la don toll free number but u help desk number ba phi la ban phone ba ngi thi hospital ngim don ka kat la ning ngim pa dap chandur kum no ban le bon ki bru ki ong la ja ka kat naman man chwa ka kat dai ka pe bang ATM la kan ma ban bu hang tu la kan ma ban sim manta ki kat dai long paper card la dam laminate teng thep apala por ba se jain la jot la snew ban tip ye phi pe ba sibon ngi la yo phone ru ba ki ong ba ngim don cho ka smart card la ja ka card la de phi ja smart card ru ngi don ka lat ban reprint yang ye phi la phi wan mi cho office the mo kata dai ka wei wat randin wan cha khmat kali ke no jing kali pi kwa kali ka jing yarap kan dan hangta yiki smart card baro khaj chandur la da pikelet yo number phone ru ngila ban retrieve lang bagi kerteng jong pi ngila ban ai bang fi de ko be ka kat kata de kada ki jing haban ket kli hi ki jong ki ni ki brio mo ki badda ki babdan ki ni ki smart card na banta ka jing mentoy jong ngi na banta ka jing mentoy jong fi mdan bala ban ki kli lek na fi oi kante kata de dan kam naman bun sin hing la ju sngo ti ta ki klem yo ta smart card la le dam kim pediang handai ki dei tang bakim tip ki ken don kom no ban le te doctor ha ka ba dei bat ka jing trai ki jong feeling ba ki ni wellness center ki doctor ki jing LSC ki ba phila ban ka do ki ba mo ki don kam ban address la ni ban don kam ki ni jing ya trai lang jong ka mo community participation ka ban kong ka dei ba ki paj ba ki di ban so thu ba bat kim dei ban su khen kai ki ba ki jing rap ha ka liang ka ko khia lang ba jong ko sarkar kalong ko ba so si ban i ba ki brio jung i bun sin ki so ma ki lar ki let ki private institution ki doctor private kin kham ko kloi
but lada kilit pada syaki jaka ai jing sumar jong ko sarkar kisgo baki kinumyo ay kata kajingkot nre haga jingyo i jonga ngai i baki dawai ki baki yo mentak kilong ki babha namar ki de ki bala ko test quality tested tila da ki dawai ki de ki babha kilong ki bayaram tila da ki wan ki klempep kin yo ka jing yaram but lada kim jam pada ong no lada ki wan tang ki UPHC jong i ne ki PHC kadon kata kala pada bangin refer ki bar kini ke referral system hapo jong ke health and wellness center kolong ka baklanya do kata ta but daki referral form ngi haban pa but la dangi pa ki nuki hospital ki balor ki haban pediang but la daki pediang ya ki dala refer kita mo ong no kadon sa kanika MHIS ni ki PMJAY ka ban ya rap daki po hospital kim day ban sngo shep tieng la ni ban sngo khonyo ba em ngim let ki hospital ngi sultanat banlit bich ki hospital private kadi kam dei kabala nrei kalong pada ka sultanat ma ong no ban wat la ki let ki hospital private ru la da ki dan kini ki smart card kini yo ki jingerap ki badon kam ti ka kembapi ong menta ka community participation ni ka jinge trailang jong ki imlang ka salang ni dan ki asya ki balong ki kiti ki kejat jongi ka jengkiang apa deng jongi bat ki no trei ka khia bat ki pai ba kidai ban keloi ban keli jingkeli ne ki asya shepang ki scheme ne ki eki lat jing rap ka bakila ban yol da ki dan ka nu jing pang ka jing stam ti nalor ka taru so badan kam baka ke imlang sa lang kam tam ka dor bar snong le ni ki mas le ni ki sengkentai le ni ki dan ki bangi ong ki self help group ma ni sutanat bahakan ni ka por ka bamenta kini ki self help group ki lawan sakman ban yarap lem ki pai ba ban yo ya ka ban access ka jingkot jingkhia bat ki yarap sibun da ka baki pensoto da ka baki penilenti kumno ban yo ki jingrap da ka baki persyang ban yarap da ka baki phone siki primary health center ne siki we pat ki jaka jing sumar ka jing ka long ba kumbang omne ki ngomba kambiang ke jaka ajing sumar sarkar re lada pin pej bhamanta ki bon ki jaka ajing sumar sarkar ki long ki ba la persyang ban penbet penbiang ke sarkar kala the pisa si bon ban improve ke quality jong ki services ke tikat bala pingindalet ke khoj subar ngi iba ki bon ki hospital sarkar wat ki PHC ru kila itenat kila ibet ibiang don lagi ki ward ki ba syukran children's ward lada pipa primary health center internet ado ataki don ki dor ki dar ki jing pen internet ki ban pen krengi ki kelung bikin sultanat bansa bikin pen len ki kemi ban pen i ki dor ki dar ki badan haki kenro jong ka kamera kini ki long ki ba pen sultanat do kata ta tinga soba ki pa ba kim dei ban khuslai ki de ban wan shakmat bat lada kim sowi dan jarap kila ban ong ba sobha ngim soyo jarap sobha pha no ngi sikwi pat hospital bat ngi kloi ban le ka ta ka referral nama ka long ko bain ki bentah po jong ka health and wellness centers te khublei doctor ngi so thu hi haba mo kami na ka suntur ga jong phi ki batrei ya ka kambat ki bala trei la slam ya ka kambat ki bala ya kam mo la ya jan ba ki pa ba ha ni ka jing trei ka kam ka koi ka khya ba ngi scam ba hin yo ki pa ba hi kin don ka jinget man pen million yel de ban don ka jing shania mo ha ka ba ka sarkar hi kat ni ka ai ki jing mentoi ti ba job ha bangi pa ki komba mo ki don kita ki hospital ka ba la ban yo ini ki scheme la ban penon kam ini ki smart card pila ban batai ngi kita ki hospital ni kita ki la long panel ban la ban penon kam ini smart card ki hapo magalya hi bro ki hospital la ite bagan ki scheme kata kan thop lang be ki hospital sarkar ki hospital shimet mo kum ki private hospital tum bingila ong mane kum yong bas khamru ba kidan kita ki hospital ki bayate bat ka EBPMJ ti kinu ki paitba naka sorchelong kila man le chikta ki jaka kila banyo jing erap kila banyo jing mentoi ha kita ki hospital ki bala yate lang bat ka kata ka EBPMJ ka Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana tagawe ru bangan chu ban biang hangni ka deba bon ki paitba ni ki let sumar sha ki we ki jala ki ong ba ong ngim yo ngilit sumar ya ka cancer ngilit sumar ya ki we ja jing pang ngim yo kowe ngala ban ngakwa ban chu batai ni ba kamlong kumalong ki we ki phase kum haru phase 3 ni nadu phase 4 menta ka phase 5 le filit sumar chewe we ki jaka we jalla
ki bayate bakani ka EBPMJ ki don ki specialization ki so ki pait ba ni shwa bikin let ru ne ki la sha refer bikin let sumar sabar kadai ka bi ka jingkerpat na ka state nodal agency ba ki lei ban wan mi ka hospital ka office jong ka MHS ban wat jing tip ban ni let sumar kum chakni ka hospital ka yate no mete ya kani ka jing pang ka yate no mete bon ki pait ba ki bon ki shit kwa let bi sta ka CMC velo tama nga kwa men tip ba kum ki CMC velo ki mete ba ka PMJ ni ki mete ba ki ni ki scheme mo te na ki let chite pat yang ong ni lara ka ta kan ngi miwa jing erap tamba ka de ku mengi ong kin ka jing kerpat ki pait ba shwa bikin let kam tam ni gilit sumas ki we jaka kum apa Guwahati ne kum sapo Delhi ne ka baha ba ki wan mi sapo ka office jong ka state nodal agency ban wat jing tip ban yo company hei ka jaka ne ka hospital bala yate ba kani ka scheme ba ki la ban yo kita ka jing erap kata ka ditang ka jing kerpat Tingin menu-menu rusin beladon hi kanu jing sitom ha kamet ka beladon kam banyo ik jing sumar ka bakam benia don kam hi banyo ik jing tip giba benia mo ti play os ngo kom ong iba job don kam hi ban let ban wat ik jing tip giba benia sho ban let shekinu ginu ki hospital ki ba pikmi lenti banyo ik jing rap leng ba kini ki scheme ti ba scam ko apin juba tai khindiat ya kan happening kani ka MHIS 4 but 5 mo ka don ge jing pher you Kajing ye pair hapadeng ka MHS 4 but MHS 5 day. Haga MHS 4 ka cover day sanlak tengka. Haga MHS 5 pade ki ai sanlak lai pheu hajar. Ye kan ni kila abo specifically namanta lai pheu hajar tang namanta OPD. OPD met nado gitu gi ultrasound, MRI, CT scan kita ada bagi diagnostic but namanta gitu gi ANC check up. Kibri bela armet ki hadai le ultrasound hadai check up mod yiki turu kila banyo jigiram wat yiki khlung ru apo system don kata ka child care check up ba kila banyo jigiram arsin laisin hang system lang ba kata ka OPD ka jingi phere thang kata bat ka MHS 4 MHS 5 don sanlak lai pheu hajar ka ba ar ba ki package ke song tengka kumba omane namata ive jingpang ila kala he ka song menchua kan nuksang en ai menchua dai tang khat ap spa shimit ladanga pathia beyong khli bajerho menta pat nak khat spa kala long araja chi spa shimit mukala yarap bhan menta pa ba shibun kemudian kam chu ban siu kum menchua MHS 4 ngang hap siu shibun tama ya menta pada kam sting bhal thia tong gitu bapang mulum mala kum tote mo kata de gawai ga jing hirap ba kaya pera but kani ka scheme hatu ki balet ban admit ban yo jik sumar bat bakin la ban penun kami kani ka kad hatu ki ban admit betang ha general ward ne kila du kitu ki admit ha ka private ward kila ne penun kam ka jing penun kam ka smart card phila ban penun kam ha ganu ganu kumba ngala ong manne ba yiki BPL family hi yiki tu tang ha general ward dan ki kerteng ki dei ba mdei wana BPL le lani kila na menchua de BPL mentam dei chu BPL kila kwa ban thia private na semi private ye ka tu mut kam dei kam yo chu tu BPL wala de ki dei BPL ru mo ki hap siu hi batam ye ki wei lei le nga thia ha deluxe ne nga thia private ru mut kum le ka scheme kan pediang bai tang ba ka song tengka pade tang kum bala bo ka to phin yo jingrap ye ka batam hap siu hi mut le nga thia general ward chu bo ka bil kan poi san hajar tengah hapsiu setang hajar yang atia kejuk jing pang atia private na semi private pada kan poi khasan hajar tengah hapsiu biang sekate batam khasan hajar kum turkum te nomor ba kumta long kibru ki hab banda tip ha ye ki kindon mo kumno ban penun kam nomor ba bun sin hi ju sngo hi chenang sharum ye ot be ong ba nang ba la le kumta la le submit kumta la le kumta ki ba bun ki jing ot ju kibru te le siling ba kan ka ransan ning ba kan ka jing akran ge jongi bat kini ki mo ki ba la puli ba ki ba trai kan ka kam ki la ban ai ka jing so tho ka ba bnia ye phi ki pat ba ha ba philet ban penun kam ye kini ki smart card te ki jing e le se ba job ko ban kli phi ki jing e ki ba phi ki e ha khmat ha kani ka jing penon kam ki ni ki smart card ani ki jing apply ye ki ni ki scheme ki ba ki pat ba e ki kendo ka baningkong e te kumbila krani bas khamne mensha ngi nengi le chandur ne ngi penrung kerteng ki pat ba ngi ong ngi dan na kata ka offline mode
Tementah hina do bangi sedang ke PMJ phase 4 ngila move syaka online mode. Ti ningilit sondor ru syikini kisnong beper ke do ke internet. No mar claim ke internet ni melak ban register kini patient. Okay, ya ki sorry kini ki beneficiaries. Te kumjuru kalong hapo ki hospital hi hukum ki area sekendong bomdan ke internet ka ki ban register ne ban discharge ki patient ne ban yo kata ke jingirap marba main thing hi because ngila yat naka offline to online mode. So ko bakam do ka internet connectivity. Kata ka way bangi mangiru baki pait baru ki kam syam jinjara ya kata. Kemudian ada kalong kumta le si kan pen suki lani kan mo kan pentut ya ka jing ya caprang ka kam le. Ho yang dia taruh ka kum mengiakran mene ka state nurul agency ka persang hi kat balak ban penyerap ban yo kita mo. Ti because kani ka kamlong technical I baskem ila ban kam ai ka jumpa makan benya ai kata. Kita himbau orang job pada internet dari kau isu. Nama tambah ngi kumno pada ngile ban at least kita beri bamdan jaka bamdan internet ru kita ban shandur be smart card tengi hapor bangile registration mencua asing ya le ajak kendai ba ajak puai ngila persang menbu ke registration drive landi ke registration center habaka kamda jengai na ketika jaka bamdan internet kenang baki beri kinwan hang tu jaka hoi kata ngila persang ru bon ki beri ki ong kumno ngi lam bari khon bari ti chatu sen kerja bajengai yo dei hab lechi tengkanta ne shikenta ke bahaya kata te daw option mentang ngi ong bai ngi persang banbu bai ka PHC CHC wadla da kimdan internet every mangas ngiru ba kimdan bi por baka internet kabyang temo ha tu ko por ngi na bu bai nu operator ngi wai at least pide ban chisen chitiyo de ban chanduri kini gi bri bawanang ni najen kata da jing persang jongi ba don ka sengiyo kini gibru nang ni internet sengiyo ki don hang ni agen PHC temo ha to por ki deban one mention do to smart card kumbo ang madam man ne ba ki asha de ki wei deu butlom jongga health department ka ba pai hapadeng ki briu bat ka office jongga health lang ba jong ki ru hila karpat ba kanu no ko por ki briu ki bela sim dawai tang OPD ru at least ngo bahasa rai ti dokumen badan kam lada piwan sim dawai ban hapor ba ab dawai shandur number smart card hang turu lada pim dan kami mentang skino kam lai biang siyeng hapar thai ngim kwa ban kami smart card ngim kwa man pang tang badan ki por pade ka pang kajing pang kawan hi hato por lada pi dan card lupa dan kam shu ban tension lani ban klumar jingmut la poi ba por ban thi aspal sa khore pade ngam don smart card ngam don ai teh tumok kita de ki kiba ngi perkat nabata ka jing muntoy nabata ka jing register u beneficiaries haga ni state jong ni doctor haga ba yedai pat kini ki wellness center haba ki briu ki wan ki wellness center banyo e jing sumar banyo e jing don kam ge jing ki hatu ki don em ka baki ha ban lut ki don jing lut jing sep ne ki don kinu ki scheme pat ki baki laman penun kam ne ki dei kini ki ju ki scheme ne kata ngom ne ki dawai hi nado bangis dangi ki health and wellness centers ke jingdan ki dawai ka khambiang ti henry kuman shu ai nuksa kini ki diki por bayong kli jerho ti tapno no ai dawai jerho ru ngi hab ai sisi bilor bahe na barit ru ti kala ki kloi lut itu ki dawai ti ki don hi ki khap ki ba ngi hakya ban thiet ki dawai ne le si ka tu jingpang jupi jongki kadai da ko wei pa da ka ba eski tu ki dawai kim da trikam ki bangidan ni hab ban phathiet ti kumbalong ki urban primary health center namar ngi gimdan gi makidan ki hable ki hospital ban register lani ban penduk reteng ti kadi ka MHIS kam pat da cover ti ki hab hi ban lut na kapla le jong ya kata ti ngim la ban len nrei kat bala ni persang hi ban ai de ki dawai ki bangidan stang lada ki wan pai biang ba mi dei tingim ban sing hab tho da ki wei pat ki dawai ki ba khamba ki ba ki nongpang le si ki hab ban thiet ti yak pa khandiat sa ngam da sngo e bakin da complain e ki brio ti ki tu ki ba ong bam dan ngi le kat badan ban persang ban ai ngan chuat tiet itu kumbo ang madam mantan kawai bon ki brio ki ong ba balengin pen i smart card hapo public hospital hospital sarkar
layak free lupa dai buang ki beriu kam smart card ngam ina private hospital ban pentip ya fi kumbo ang madam ka sarkar kala persang man pembiang dawai po hospital don ki kep pade kumbo ang mentan bamia dai ka dawai temut haki hap thit dawai nabar ladanga pen i ka smart card ha por pathia po government hospital một giờ cái là phi thiết dawai nabar giờ cái tu cái bài dawai ru phi yo biang hapoi ba phi mi na po hospital kata de cái mình toy bon ni beri wan tibe ki kam tam ki beri bathi apa public hospital PHC ne CHC ne civil hospital ne sngau bahasa pen ibe smart card jong pi lalja ba hap thiết dawai nabar adis phin yo biang ye tu cái bài lut ba phi thiết nabar kata de ka ba rubai ka ba ta shagalong ka ik badun kam hana marba punsin ki ombe thia hospital sarkar hap thiet nabar ndai ki de ben tip ken ba bagi thia hospital ru wei bangila ai de ki prescription ki ba biang ki lithiet ki wanra e gitu ki cash memo ndala de ka por bakin mi hospital ne kin sa yo biang e tu pisah kata de ka jing mentoy ka ba yo na ni ka skip te bas kham ya ka bai dei pat bai kini ki khilung ki badang kha pat mo namal bai kini ki pat rum penung kerteng na chukha don jiarap e nem la ne man cover kini ka scheme kani ka scheme ka yarap na do badang khilung do dang kha hado ba temen larang baru bon ki beri ong ngi dang lai banai khun kumnu wan chundoriki mental sai singiri adhar tagin ong sansnem teng tempat dan adhar dei banti be ki pejba lada ikme ki kpa ki ladan smart card dari khoni dan kam man lek hospital sngau bha pan i de ka card jong pi nabanta nei ti khon jong fi ngila ban yarap lang ba ka card jong ki kpa ke thare ban kam e yaki beriu bantip ba ka inono jing pang khlung ke la banyo jing rap hapo system tang ba don ki beriu pada ki ong mentala arsnem khon yo ngabale ke mirap sun smart card arsnem pemirap su tang hapo system hadin nang tu pade piap sanduri khon habra ba certificate hab ada po jing kimik pa knang bai khon ro indon la jong ka smart card la jab don kam hadin abot pade pinyo jing rap na smart card ti kini ki ba kani ka smart card ti kini ki ba hayeng bat ki ba don lala ka jong kum ki khun ki pulis ba la ni ki don lala ka jong hakano guru kom ki penun kam ka smart card ba ka family ka yo okay mo pi ong ba kim la ban chon dur ha ni ne ko don ki ba ngila alap ba ki ong ba ikmi oi khun jong ngai don cha Bangalore na chino tamba i hat thia hospital chetai tam don smart card kum no ban le nei yekitu hadu mentang last time padon adhar ngila ban shon yeki sushon ne ka dur jongki bat ki dokumen jongki ngila ban ad yeki nang ne yeka kat ngila ban pha chetai lembar soft copy kila ban pendot kam yeka kaju yeki bru ki ba nabaro cubu menta ki ba apa BPL family ki badan na Bihar ne na nono snong kila asa hang ni nei ka kerteng jongki chetai ki thia hospital hang ni ki kwa ban chandur smart card nang ni ru ngila ban chandur mata kita ki briun sabar vice versa mo ko jo hi ki briu jongi ru bran sabar ngila ban chandur ki briu ban nabar chani ru ngila ban chandur yem kata de ka jing mentoy ka jing don jong ko online ladam dei ko online mot ngiap ap hadu ban wan cuti ki khon nang tei den ban chandur pade ban yo jing rap ti khon kata mo ka mo ngi job man ne mo ki no hospital ki ba ka scheme hi ka bala ite ba ka tu ka PMJAY le ka state ka ba ite wa tu PMJAY mud hadu no hospital la ki ate bro ki specialty ne mud ki no patient na no state tu kila ban kan smart card tu ha hospital te ki don chibon kita ki jingman toy ki pat ba la se pis ngap ekne bat fi ong bon ki jingli ba fi don chapang ki scheme ki ba ka sarkar ka ai mo ki health scheme ki ba ka sarkar ka ai bar ka jing sngap ba sha score ju phi ki program kan long ka jingman toy bat ka dei tang ha phi ban kit kli ko ma ki la ong ki expert ka dei tang ka jing kit kli ba shimet hi ti ha shwa bangin ya pen kod artat ya kani ka program nga ko ban kali phi kini ki toll free number ba job la se phila ban batai ngi ni ki toll free number jo ka MHIS la ni ki help desk mo la ni ki nu ki jing ot ki jing ujor jo ki brio kumnu bar hangno ki la ban le kita hot kini ki toll free but help desk te kum ngila minum lapen pau kum ha ki website ne ngila apha hai ki kot khubor ne ha ki ki hospital ngila ate ngila ata ki poster so kini ki patba ne ki nong song snong ki badon kan ka jing atertin ne ka jing bam sutho ne bam tip kum no ban yo jing yarap kila ban phone me hai kini ki numbers mo ne kila phone ni numbers ki don ki operators jungi
kila ban pen ai kajing kambnya ka kajing ka clarification kambnya eki ken ti kila ban direct eki he kila ban wan mi ne kila ban wan kendu yengi hapo ko office jungi hi ne ki don ki wewe ki facilities pa kila ban shu tho da ka shithi ne ki kwa ban resolving ne ki grievances ka don ka online portal ru ni khot ka CGRMS mo Central Grievance Redressal Management System. Jadi kita kibun kini kita kilat bakila ban register their case and kini ki case ki don ki sha monitor na po ka state hi and na kila register kini ki cases ne kini ki grievances ne ki officers jungi he kin salet kin sa phone kala ki ken wat jing tip ke jing jung ki bakila ban resolve ne ban clear no kita ki pending issues jung kini ki pai ba ken ti kawai ru ngamon ngan kerpat biang sesin ba khamtam ki nong song snong jungi ki kham atertin ban file a complaint or file a grievance kawai tip ki sngo gadan ka jing le ran ne ki sngo ka jing ba tieng ban file registration ban file a complaint or a grievance ngakwa ban kumang kong hing kerpat biang ba mde ban septing ya kanika ban file a complaint or a file a grievance namar nangiyo kini ki grievance ne ki complaint ne mangihi na ka state nodal agency ngila te man pen bahas su ya kini ka scheme ngila ban yo ki ideas ne ngila ban yo kita ki bot ni ki jing start bagi ai ni ki pat ba ne te nangiyo kita pat ngiru ngila ban pen bahas su ngila ban change no ki don komita ki policy decision ngila ban change ban kham pen bahas su ban kham yo su ki jing men toy kham ta mi ki pat ba jungi kijing batai kijong phi kilong ki basai bat ka song satang ki pat ba kijong hi mo ki ba dei kinong yo mentoy lada kinong yo mentoy hi kim nang man sim ya kijing yo mentoy te kinong ai kijing mentoy kin la le yu sho ya ki ti kijong ki mo te ba skem sha bangin hoi ni la jan poi ta cha ka put ta ka por ke ba phi dan kam ban biang sa chi sin ha ba ye dei ba kani ka skim em ka wei ba dan kam na ma dan apor bangi chon do aja khat lai ha do menta tang don hi kep ki briu ki bong ba ngala la mi la ka jong ka ying kumnu ka teng jong ka mi system don ki kep te kumnu ngan le ngan patai man ta pa pin tip na do man chwa don ki no ki briu ki la mi la ka jong ka ying ne teng ki mi ka teng system ni chei ai be ki ka form ba hapo office bakin pendap kanang ba yaman tau snem la bakin ka teng jong ki ka mi hagi snem ban wan pade kan mi la ka jong ka household don breki kep ki ba ka teng am don ka teng ki mi ka teng pa don ni ka teng kiau ka teng thau don mulal kumtu ki la jab don kam ki la ban yo jing rap manta kan ti taman mi la ka jong family pede pi ha pendap form ha wan cho office hab xerox ki epic jong pi kanang ba hagis nem ban wan pede kin la ban yo ye ka jing man toy la ka jong household ka ta de ka we ba you but kung ba pi la ong mane kani ka jing don yu adhar ka long ka badon kam but la su ban ai la dam don adhar mai pi ong mane hoi nang ni khmat na ma ka ministry ke la ban pentip e bro khoi kinong song snong sha kani ka PMJ ko bong pi ka IT dei bon sin po ministry bai chi ve ki state ka claim sha sho yi ki bri ban chon dor claim no adhar satang hame ka lia rang sha tengim tip ka no kan sha ro na ma ka adhar penetration jong ni ro mental adon 100% percentage temo ni ngaj scam bangi kermen ba ki bri jong ni ro ladaki don kami ka scheme kinam arta tin ban ayo adhar jong ki na markem dan kam nei ban pen misuse ka sarkar tang na bata ka jing toy jong fi hi ban ling e tu ban yo direct benefit kata de intention yo ka jadi doktor ke ba pi don kam man ai ki jing kentu kan pham la se ha chi ki par ye ki pa ba ki jing ba pe ni ka program Badung kong kadong ba kidi ban kit kya nang betala ka kot ka kya da ka ba kishim mi kilat jing sumar baro nung kong leda kisngo bakim dan pisa kida kila banwan ki jaka jing sumar sarkar na man kumunga omne kidawai kidi ki babha ki jing sumar kidi babha tim dei ban leran ban wan ki hospital sarkar ndai nalor kata pedang aku ban ong ba ngi kum ki dong tri ngasarai ke commitment le ne ke jing IT lut jungi kat banang mi kisngi ladang ngi kum ki dong tri sarkar ngi IT lut ela ka jong ka por ka bor jungi ban a jingi rap iki brio ngasarai kata ka long ban kam nama kata ka daw na ka liang jungi dong tri kadi bandan ke jing kala ken ban wan rai ke jing bha jing miat haki liang baro mo ka jaka a jing sumar haki jaka ai sumar sarkar
Ti sa sisien ngai khuble ya ki panelist ta iba job scam lingwa iba scam but scam jing mut lau bat kumju ru ya I Dr. Joy lingwa nagabenta ka por ka jongki nagabenta ka jinglong la kloy jongki ban wan lingba kani ka kendra ban batai ban pensyai sepi ki pat ba ki badon kam ban yo ka jing tip ka jing sothu halor kini ki jing mentoy ki baka sarkar ka penyo engi kani ka long ka shatri le si ka bangila ban ong baka sarkar ka kedup ban penyo salansar ye kata ka jing don kam ya ka jing wanra changi ki pat ba ya ka jing don kam ka bang ngidon kam ha ka penyo ya ka kot ka kya ka jongi te kumta phiyo igini ki jingtip igini ki lat kilinti ki baka sarkar ka ai but wadum sha bakin long tagi jingtip ki ba pitip hande kin long ru ka ba pi pendon kam igini ki jingtip bat phile ai bat phi ya chakmat mi chaprang ban shim igini ki jing mentoy ki baka sarkar ka penyo ingi ki pat ba te sa sisien ngai khuble ya ki panelist ki jongi baro lai ngot bat kumju ru ya phi ki parlok ki ba pet ya kini ka program khuble shibon